Nongpoh Region Auto Rickshaw Drivers and Owners Association Dangshen kila Pynlong ya Jingïalang ha indoor stadium ha Saiden da ka temu ban penklan ya kani ka sencuk bat ban Pdiang Burom ya ki dikhot ki bathamai ha kani ka Jingïalang u president jong ka seng u ba Tony Shila u la bancur halor ka dan kam jong ka Jingïatali bat ka tre shitom ha pedeng ki dikhot ki bathamai u la kentu yaki bakin Burom ya ka kam jong ki bat ban yale ban long ki batbet ha ki jing persyang jong ki nakaliang juga ke sisi ba pinya tres itu ko bangalada penkeran mende yalong pawai yatli baladan kino kikam la se jika me soto jemon apo ka asas apo ka unit ke jope ai bakit ko tam ha gitu kisau kenro yai penpet yai tli bat long ki batkar ha kikam kijam long bat burom ya kana kam tenang ba ki breu kenomio ban kan tho na ne kenomio ban ben yengi bat gingai skam bat likpa kana kam ko ba pidan ko pi kamai pi bala mat la kasngi kan long ka jikut po ya kayin kasem bat i community ru bagane ka side unit kanang ye keu shakmat nang ye keu erat na ka wei ka po sa wei ka po